tarik te ka dei 11 tarik ka sngi Thohdieng. Te mih na ïing ong ban leit die to sying ban tang ïoh thied jingsiew ha ïing. Tangba khlem poi haduh 10 baje tu hi. Uta u sying ba phi leit die ha ïew, dei jong no sying? Jong i, jong la jong, ba thung hi. Ba thung hi? Ha. Kumba katno kilo eh, katno mon eh ba phi leit die sha ïew? Tata 2 mon la don hi. Mon 2 mon tam. Une u sying ka dei ba i bah i dei nongrep ne i dei nongkhaïi sying ne kumno phi? Ngi rep hi. Im dei em nongkhaïi? Em, im dei nongkhaïi. Te barabor u sying ki die, leit die hi ne barabor ne phah die pateng ne ha ïew? Ngi leit die hi beit. Kam ju jai eh? Em. Te die ha ïew, ha ei, ha ïew? Tu ka ïew ba die. Ïew Bilang? Ha. Ïew Duh. Ha. Te phi ïathuh leh ma ngi haduh katno baje phi khlem ïoh ban phone shuh? Ba nga phone nga te 7 baje. Nga phone ïa i haduh 7 baje adan hi nga ka la off beit ka phone, nga khlem ïoh ban kren. Mut phi ïakynduh tang mynstep? Ha. Phi ïoh ban kren haduh? Tang mynstep hi. Kren haduh. I khlem ong ei ban leit ban jah ne, khlem ong ei no? Em, khlem ong ei. Uta u sying phi ban die ban thied jingthied ha ïew, ha ïing? Ha. Ba phi rep hi. Ha. Te phi ïathuh leh ma ngi long hadien pat kata, ka dei ba la jah. Te phi leh kumno hadien kaba la jah? Te phim ïoh shuh. Ha, ngi la pyrshang hi ban leit wad ïa i mo. Da miet 10 baje kumtu, 10 shiteng, ngi la mih na ïing, mih kine ki para ki la ïa leit wad hi. Tangba ki khlem lap. Te hadien mynta nga phone noh kein ïa i mei jong ni, jong tu pa ma. La phone te ong khlem poi re sha shnong. Te nga phone ïa i pa San ruh ong khlem poi re. Te kumta hi la ïa. Dei na ei shnong ni? Na Nongthliew. Thik. Ha. Te phi hadien pat de kata ka jingjia phi kumno ka lap, phi ai FIR, phi ong phi mynno phi ai FIR? Ba ai FIR te ka dei mynsngi Saitjaiñ. Mynsngi Saitjaiñ. Phi leit ai FIR ma phi ne ba ïing? Ngi leit ai, ngi ne ba ïing. Ban, ba ïing phi. Ki pas. Em, para. Para. Te phi ïathuh ïa ngi long katno mynno phi ïoh jingtip ba la lap ïa ka met? Mynsngi Nyngkong. Ka 4 tarik. Ka 4 tarik. Katno baje eh? Katno baje eh? Phi ïoh jingtip? 7 baje. 7 baje. 7 la don hi trai ngam kynmaw phi baje kata. Te hadien kata mar shu ïoh jingtip ki pulit phi lap ha ka jaka hi ba ïap ne phi leit sha civil direct ne kumno? Leit beit sha civil direct. Mut ki pulit ki la dep rah? Tip ki la dep rah trai. Ki ong ki lap ha ei ïa ka met ïap? Ki ong beit sha tu sha them Bijoy tu sha nong tip rah. Te phi hadien ba la lap kumta phi, katno baje phi ki leit tep, phi tep noh mynnin hi mynno phi tep noh la? Ngi la tep noh mynnin ha. Tep noh mynnin hi. Ha. Te phi katno ngut don khun, katno ngut? Don san ngut khun. San ngut. Te phi sngew kumno kane ka jingjia jong i, i kpa jong i khun haduh ba mynno ban peit ïa ka jingkyrshan, phi la sngewthuh ba phi la don ka jingeh? Ïa kata te don hi kein ka mynsiem ba sngewsih. Ba ym don ba pyndap pynbiang shuh ha ïing, ym don ba peit ba jngoh shuh ha ïing. Long ka jynjar hi ong san ngut ki khun ngan bsa ma nga marwei. Kiba ha ïing ha sem nang haba ka la jia kumne, na ka liang jong phi kiba ha ïing phi suba kumno, ka dei ka jingjia kaba ka jia kumno, phi suba kumno ïa kane ka jingïap jong i kpa jong ki khun jong phi? Ngin ong kumno kein. Suba ba shah pynïap ne, suba ba don ba pynïap ne? Ngi kham ïohi da jong ka khmat um. Tip. Tip ra kein. Te kiba ha ïing ha sem ki ong kumno, kin leh kumno hadien ba la FIR, nang bud dien ne phi? Ong kin kut la ka kut noh hangne hi. Phi sngew kumno kum ka kmie ba peit ïa ki khun, haba u kpa u nongbah ïa ka ïing ka sem? U leit sha ïew mynta im wan phai shuh. Ka dang shu shngaiñ tharai ïa ki nongïew ban leit shatei. Leit dih. Kam shngaiñ shuh phi. Une u sying ba phi rep ka dei beit ba barabor man, ka dei ba phi la rep baroh shi snem ne ba phi la pynlong? Ha, ngi rep. Rep baroh shi snem.